sam basispa ngeu yue a aingu hau try naba jingsnei jong u kane bam jukut ka Balang U Blei Lummawbah-Nongkseh lengba ka Relief Committee ka ai khublei kerpang ya baro ki paraw ngai ka balang bat kito ki bamdei ki paraw ngai ki bala kloy ban kner ki kti basbun jong fi lengba ka Relief Committee ha ka ba ka Relief Committee kalala ban yarap ya ki babon ki long yeng ki ba syakta ha ka kamai ka kaji ha ki ni ski ha ka ba ka sarkar kala penmenai ka lockdown na ka benta ban yada yau kenyang jingpang COVID-19 ka Relief Committee haduk menta nilayo ban yarap komba arnriu teli ki shnong nriu spa teli ki long yeng haduk menta ka balang ka ai khublei kerpang ya ki orang ba shnong jok ki shnong ki bangilayo ban let ai jing yarap ka office u Chief Minister ka office u Deputy Commissioner East Kasihel bat ki wei de ki bale dan benta ban yarap ya ka Relief Committee jong ka Balang U Blei Lummawbah-Nongkseh ka Balang U Blei Lummawbah-Nongkseh ka ai khublei ya phi baro ba U Blei un kerkhu ban kenmau ru haki jingduai ba ka balang kanang trei shu nang ni shakhmat ban yarap ya ki shnong ya ki long yeng ki badan kam shisha ka jingarap kumha ka ni ka por naga benta ka buram U Blei amen Dengkong ngai ngo yo try tamar ka jing bat ka jing isnai ka jong o bolari ula sumaringi bat ngilong kumne kumbangilong menta om deisu de ka bor ka jong ka dei de ka jingai ka jong o iwan menta ka ni ka por ya ka bangini ban sngap sa sisin pat ya ka ka bagaktin ka jong U Blei ka don ban kren hapdeng jong Laylay hapdeng ki bakum ki ni ki por badon ka ni ka lockdown badon ka ni ka khang snong khang thao hapdeng ki jing sir hapdeng ki jing so khuslai bu ki jing ting tringi aingo yo try ba om simpaladon kanu kono kalat kanti ka ban khang no yengi na ka bang yo i ki jing senglang kumne da ka bang yo ban duai hau try U Blei ba u jongi ban yo ban ruai ki jing ruai semen sem bat ban yo ban sngap ya ka ka bagaktin ka jong U Blei ka don ban kren hapdeng jongi kine kide kisi ki ba ha do kata-kata langadang kwa ban pen kenmau ya ka ka bo try Jesu la kren haga gospel kat ko mo Mathias kal nong ka ba ar pusau anda hawlak dew ki to ki thma ki dem sneu ki jing knyu jomai ki jing yap them wong bat kini ki long tang ki jing sedang jong ki jing janjar mentang gidang yat langba ya gani ka por ka ba ka jing sir kadang don ha ka jing day ba ka jing kta ka jong une corona virus to ne COVID-19 gidang don ka por ka bang im sunang su ban batai lakhang khrdep ki snong ki thau ki yeu ki hat pangakwa panong ye phi ba wat ki jing seng ha ki yeng mani ro kam sumla long like lo su kumla long ha ki por ki bam swa balajan baro ha ka ri ka jongi nilayo ban pelong ki ji seng satang ha ki yeng ki sem ki jongi nado bala penjari ya ka to ka lockdown haringkat lam bat ka korfeu hang ne ha ka jela jongi te kata do om sumla don su ka jing penslur bangin yo i ki jing seng ha ki yeng mane jongi kumupat lang jong utrai te kala don ka jing ja ha ka wei ka balang hakaba wei urang ba nong ya kit lam ya ka kam ga jong utrai ha ka balang ula phone sanga bakata kala long hagitu por swa ka Good Friday but ka Easter ula ong haba nakaliang ki bor sarkar kila penjari ba anam don su kinu ki jing yalang pajba ki jing seng pajba la haking mane la ne ki klop la ne hangno te ukli na nga wong ngin la kumno tengala ong i o ba kan kam ba ya ka bangin kongo namala da day bangi pelong jing seng hayeng hasem
balada day don mano ki bawan ban page ban ring video ban pa kum ni kum Thailand ne ban report sini satai telada don kanu ka jing sim kalat jung ka jing pensitam te ka jing kit kli kan long tang yangi ki ba pulong ha yeng tendre lada day bangi pulong ha ki yeng mane pat ngala ong lada don kanu ka bakin lap na yeng mane ka jing pun bot nam kalong ye ka balang tenda mala kren kumta wong ho ke ngarung asngew kumta tendre wong ha ka balang jengi ki don ki rang ba ki don ru wat nap deng ki katu kat ni ki nong sarai ki bong kane ka an sarkar ka an breu ka don jinga dei ayu bat ka an blei ka bangi ju pulong nai salia yan la ka yan kita ki jinga seng ha ki yeng mane porlok ba kay ka pangakwa ban kren ha ka por kum ka jinga slok kalong hakajinya day kini ki an blami na kinong sansyar harangkat lambat ni kum ki bangeng kinong bot yaw tra Jesu te kani ka jingkren jonga kam day ka hukum kam day ka adong kam day ka mana bat omdon kanu ka ban khang kum de kuntai ka day betang ka jinya slok na kaktin ka jong blei ban ngakwa ban ong banginia pek ke ka bakaktin ka chong blei ka don ban juba habami ka jingkli la ka an sarkar kadang don jinga dei ma rengkat lambat ki an blei ki jongi tengah kwa bania pai na kaktin ka chong blei bat ki don lai tli ki benta ki bakongsan bangakwa bania kren hagan gapor ki bolong kum ki jing juba phalor ka jingkli langin kongo nenginom kongo ya ki an bami na NONGSYNSHAR ka banungkong ka day hagajinya day bat unong ya thulupa u Jeremiah ka baar kalong ka jinghikai ka jong tra Jesu bat ka balai pat kalong ka jinghikai now apostol Petrus kini lightly ki jingkren ki jingya tho pa ki jinghikai kilalong kisabot nagaktin ka jong blei pan ai jing sayingi hapdeng ki jing bom soto lane ki jing soto ki bahala ka jong kabanengkong nakaliang u Jeremiah ula kongo pendem haus im bat ki kapten jong ki payapom habaki rai ka jing rai jong ki ngakwa banya thuya pi balada don mano ki bala pule ya ka testament kabarim kinlap ya ka ni kawi ka jing sisya bagata kalong ba U Blei jongi U Blei Jehovah udai U Blei uba kam ya day uba jia day kam jan ka bat barabor harangkat lam bat kisim ki hima ki jela ki jaka nakapor sekapor. Wada kapor bola pynmih yakini kinoya thulupa. Kambon na kini kinoya thulupa. Kia thulupa haying sim hakijaka madan busim hakahima badonus bat kibakum kita. Jeremiah udeway na kinoya thulupa bakraw yung testament gabarim bat une ulayo bania thulupa hari Juda. Bat hari Juda hakabamba udon kadekari kabasyate bat day nang tao layo ban pertay kaktin ka jong blay bat bau blay ru layo ban ay yaki kentin jinga thulupa nakapor sekapor kani kala jia kapor ba ki kon Israel na Jerusalem kilasa ring maraw sari Babylon te kambon na kitu kibla sa ring maraw hari Babylon kiladon hari Babylon kadba kari Juda pat kidang don kibreu kibasyong hangto te kari Juda pat ngakwa bnia thui pi udon uta undong yalam jeng kijiu ukenjan NONGSYNSHAR ubaka kerteng jeng u kolong Johanan haringkat lam bat ki kapten jeng kini ki paj yapom badu paj ba tikidang don
Te namar ka jing ting jongki usim Babylon uwan ban kem no yaki ban ring brau yaki sari Babylon tikila tmu ban kenriat no nari Juda te ndah bala tmu kumta u Jeremiah ubala iohsngew ya kata ula yang ban kren taki kentin ki banakaktin gendaka ulalong tangkum ka sentur U Blei ban kren persya ya kata namar uniu Johanan rengkat lam berkini ki kapten kila temu ban yalam no yo paj ba nari Juda ban yalej syari ijem pinlap ya kani naka kitabu Jeremiah kilanong saupuar bat saupulai tula kren wong kabaya pi ban song hari Juda naka lendong ka saupuar bagat khot ka sipau wong la pisong wong ante ye pi nganam pun kelon ye pi ngantung ye pi nganam rat ye pi tenrei nakaliang gajong tula airu ye kata kajing ya tulupa wong la dadai ba pilej jing ya tulupa persya yunu NONGSYNSHAR nong yalam yang kijeu ujuhanan wong la da pilej syari ijem kan long ka basneu bat ki kentin ki bakaddu jong Jeremiah habo kren hau Johanan bat ki kapten bodu pajba ya ka bangilap nakalong ka basau puar bagat khot ka baar puar wong kumne namar kata menta totip da sisa ba pinyap daka wadlam daka nemsneu badaka yaptem hakajaka kaba pi pikwa ban lej ban song kaba mot hari ijem nama kitmu ban lej sari ijem bakimot ban lej song hakataka snong kaba kiong katapanes te ula kren teng kumta hadin katu kene por pan hakaba kibreu ki jong Johanan unong yalam yung ki jeu rengkat lam bakini ki kapten kila sngapi ki jing tulopa ki jing kren ki jong Jeremiah kila kenhit kiong mekren lam ler banamar bakim kongo tu new NONGSYNSHAR uyalam yakin ki kapten uyalam yo pajba badia baro kinong snong ki padan hari Juda ban lej sari Egypt hakata kasnong tapanes tekei ka bangakwa ban ong haganagapor Jeremiah bola aya kaktin ka jong U Blei persya yunu NONGSYNSHAR bombet ban lej sa Egypt dan hendrai entah habau nu NONGSYNSHAR ulay alam yau pajba nakari Juda ban lej sari ijem napdeng kitu ki rukmat ki boloyo ban yalam belajar kerteng nakalunong ka basau pulai wat u Jeremiah ro uhaban pendam toni hakmat u NONGSYNSHAR kay ka mga kwaban ong kalong kidon katu katni ki benta ki bangidey ban kongo ya kajing penyaj jong ki bor sensyar kum u NONGSYNSHAR u Johanan bat ki kapten jong ki kenhon sipai bat namarbo tip u Jeremiah baladadey bo lej sa Egypt te anam kang yo ban mane yo Jehovah onam kang yo ban pule kaktin ka jong U Blei nam kang yo ban duai ho Blei nam kang yo ban ruai ki jing ruai yo Blei bat nalor kataro don jing kang yo bon ai ki jing ya tolopa don lo port bat namar bakadang don ka jing light lodge tang ban bed ban biang lang upaj ba obabon u Jeremiah upendam tonya lade haka hukum jong NONGSYNSHAR unong yalam jong ki jeu u Johanan hajaka bansa hari Juda ya ka U Blei loong ngantei bat ngan om pen kelon katno kan long ka jing kerku ka bakrau nda ki layaj persai kata ki lej la ka lej syata sari ijem te hangni ngakwa ban ong yepi bakat unong ya thulopa bakrau u Jeremiah udang ko ngo kane ban pendam ton haki bor sorkar namar kamlong yo bon satang marway hari Juda Perkataan kalong halor kini ki condition ki balong ba kadon kajing lajlo ye o wala daw lej sari Egypt ban mane ye U Blei
Kadon ka jing laj lo ye o. Baun duai bat baun ruai. Kadon ka jing laj lo ye o. Bun yo ban ai ke jing ya tulopa. Wat hari Egypt ro. Te pora bengeng ki lok ki jor ki ba e ki ba toing ki ba ngap lomba ka ni ka khubor ka ni ka por ka ba menta. Ka e ka ba ngakwa ban ong ba. Ya ki don kino ki jing penjari ki hukum ki balong yengi ba ngin kiar na kabayalang bon pany ngin kiar na kino ki kenja jinyalang ki jinya seng kani kam sumla khang yengi ban mane u blei klempem ka ba mane u blei hayeng hasem kan khambha namar kan pun urlong ya ka e ka ba jisu la krena ka kentei nong samaria bakan poi ga por baka ba mane u blei u basisa kan long hakamen sim bat kabasisa anam sate yangi daulum Jerusalem lani daka Jerusalem ni long lai loy ni yo ban sakri yo trai wat hakiyeng kisem kijongi kabenta kabaar kabanga kwa bania pai gani kapor kalong ka jingi kai ka jong Jisu kai ka bo Jisu ong u Jisu de u khunu blei u balong ka lenti ka jing sisya bat ka jing de bat ngi kinong bot jong u ngi bot namar u ulong ka lenti i krem bakla lenti nginam ja lenti nginam bot i u tang siteng lenti ndrei u unyalam ha do ka bakut ha ka hima ka jong u ulong an lej ban pen kre ka jaka ya pi bat ndaw la deb ban pen kre ka ta ka jaka na ka benta jongi un sawan kain ban wan sao yengi un sawan ban simti yengi saladihi bahaka balong mo o ngiro ngila ban long uji suru udon gajinya tengko bat ki dingi sem bat ki bakrau batri ta kapor bakadon gajinya kendo ka bakarpang hapdeng ki sendran gi ba e baru pai ba ki blawan ban sngapi ga jingkren ga jang utra jisu u ai ka jingkren jung u hakajinya dei bat ki NONGSYNSHAR ban ngi lap ye kane naga gospel kat kumu Matias nakal nong ka baar polai bakat dekat ka baar ka ong kumne u Jisu do ong kinong tho bat ki Pharisi ki shong ha ka jing shong Moses namar katai ki e borok kat bakin ong api ban sumar to pin sumar bat lero ndrei kat bakum ka jingle jong ki pi wat le na baki ong te kim le hi ladadon kano ka jingkren ka jong utra Jisu haka jinge dei langin buram nengin buram ya ki NONGSYNSHAR bat ki hukum ba mi na ki kane ka jingjia kalong ka sabot ka basai bagata kalong bau Jisu hi lau uwalam mi kata kahima u blei ka hima ki beneng penban hakane ka benta ukren ni ki senran ki ba e bodu pat ba bawan ngap ya ka khubor jung u dakabau ong ki nong tho bat ki Pharisi ki song haka jing song jong Moses kumut ki long NONGSYNSHAR ki bat maki ya ka SYNSHAR ya ka khadar ya ka an ka kanun ya ka jing sneng ka jing bata ya ka hukum ru de teu ong kat ka baki ki ong to sumar te sumar bat le ro tenrei ya ka jing jongki ya ka baki ki wat bot klempep kalaban long kumta te ka jing mod jong kane kalong bawadu Jisu ro sumla persya erang ya kita ki NONGSYNSHAR ulatip bakine ki nong tho baki Pharisi kila susim jubor ya ka jing song ya kata ka ket ka jong Moses kila susim jubor bat ki klem ya kat kum ka hok ka lenti bat ka jing bishar ka justice ka jong Moses hendrikiat halaki jongki agenda jongki lakata ruang kat ke ka baki ki ong wong tos kongo to subon hendrai ka jing jongki wat nom ya pertobot ya kata ngai hau Jisu namar kini ki don tang ka lenti ban khang tenrai kinom la ban penwit kan ya ka jingeng ya ka jingyalam bat ya ka jing syakri ya utrai u belong nong pen ba i jengeu Jisu kidon skiwe dikit dekat ke bau Jisu kren ki bakren ni gane
Terkani kan deka way na preng ki tu ki dekon ki ba kren sai ha ka jinga day bat ki an ki rol jong ki NONGSYNSHAR bat ka ka ba ki runga jong u ki snran jong u ki day ban le bakata ka long kat ka ba ki ong kan khamba ban kongo ten rei ka ba ki em bat ki le om day ban pertho bot ya kata kan sakaway de kanuksa ka ba sai kabangiyo na kaktin ka jong ublay kalong na ki apostol. Nganya tu ye pi na pedeng ki apostol ki blakren ba ka jingya day bat kini ki an sorkar bat ki NONGSYNSHAR day Paul bat u Petrus. U Paul la top ba ya gane ha ka city siki nongrom na kalnong ka ba khatlai ka dekat ka ba nengkong ter. Bat na ka city ka ba nengkong ka jong Petrus kalnong ka ba ar kita khat lai bat khat sau tena kine ar ngakwa ban pen kenmau tang ya ka benta ka bangilap na ka jing tho ka jong u apostol Petrus ka city u apostol Petrus ka banengkong kalnong ka ba ar ba ka khat ka ba khat lai khat sau ka kren sai kumne to pen kongo yalade ha ka jing penyaj baken ja breu baro nakabenta utrai lakalong haus im kum hau bahakli lane kilang skor kum haki balapa da u yakaban penhiar keput halor kinong le basneu ndre yakaban yaro yakinong le babha kane kadai sakaway pat kabenta ka bakraw na kaktin ka jong ublei kabayatho yangi bangidei bandon ka jing buram yaki NONGSYNSHAR yaki BORSYNSHAR Batabadon kano ka hukum ka baki ki ai kim simla khang yingi ban mane yo Jisu kim simla penwit yingi ladangi don kamas na niki sakrament kim simla penwit yingi bang yo ban pa ki khubor lom baki social media kim simla khang yingi ban yo ban plong ki jinga seng duai ka ba sajen ed ka barwai yo try hek ying ki sem ki jongi tenrei kalong betang nakadaw jung ki babon ki to ki way namar ka don ka jing so setting balada day bang ya lang bon ngut te utuknyang virus COVID-19 uyo jaka ula ban penyabet ula ban pen sapriang ban penyo ya kana ka jingpang ki babon ba ki breu kini kilong kilai tli ki benta na ka tin ka jong utrai kabanungkong kabangilap haka jingya day baru Jeremiah ubala penkong yala day hau nong yalam jengki jeu u Johanan persya ya ka khubor no blei haka bola yam penban sari ijem ya kata ka ba u Jeremiah ula ai ka khubor persya tendrai namar bola le yalam syata u Jeremiah ula ko ngo u jisuru haka jingya day kinong tho baki parsi ki balai ban syong haka jaka ka jong Moses ki balai ki hukum uong to sumar ban to le tenre ka jingim jong ki om day ban pertobot kadang don ka kenja concession na katagaliang haka jingya day bat ki an ki hukum ki ba mi na kini ki BORSYNSHAR bat u apostol Petrus lokren sai da kini ki kentin uong to pin penkongu ilade haka jing penyaj bakenja breu lada kalong haus im ruto lada kalong hakilang skor roto namar kini lada day baki ai ki jing hikai kalong nakapenta ka jing ba jong upat nong song snong amdon kanu kaban penthut nyango yo try nakapenta kini ki jing hikai ka ba kodor tekay ka bang akwa banong nakaliang gibor sorkar ka baki penjari ka ni ka lockdown lane teng ka curfew but ki way kini kilong nakabenta ka buram ka jong utrai but ka long road nakabenta ka jing sngan ka koy ka kia hapdeng jongi ukon benreo tenre yo don kano kino ki way pan ki bakta ya ka jingaj ki bakta ya ka jingyalap ya Jisu ki bakta ya ka jing mane ya u ya kata tengah kwa ban ong ba kumbalalong ya Shadrach Meshach pada Abednego kata do baki klamting su ika lawading kumbakalong u Daniel
uklem septing su wadi ka krem kising kum taru kalong yo apostol Yohanes hakabatang na kadaw ba umtre ban kongo ya ka hukum ka jang Domitian uta u emperor upatsya jang kahima ba Rome ban mane Blei no yo upatsya tang namar bom kongo ya kata ulhab ban pediang ya kata ka jing sya pensitam daga ba penrengkang par syado sa kadolonong Patmos badihang taro boleh yo banto ya ka kitam ka jing penpau ka balalong ka way na kikita bakodor jong ka Bible para bangay ba'i ka nga kwaban ong yo kan don ka jingjia kum bakala jia hakaway ka por BALANG tang ka way ka ri baka judge benriu kan day klempep ka judge benriu Babylon mani ka judge benriu Assyria ka BALANG ka patay baraka way ya ka bala to haka kitab Genesis kadong ka bakat way haka bakala don tang ka way ka Xcentered kala don tang way pat lang ka mut ka judge benriu kala don tang ka way ka ri kala don tang ka way ka tin bakala don tang ka way ka jingkren tikilak tu bantay ka takakut jong ka Babylon ka Tower of Babel kilamud bantay ka ta batnamar bakitay ka ta kaya rengkat lam dakata ka imposition tang ya ka way ka tin tang ka way ka jingkren tang ka way ka hima batang ka way ka jinglong patlang ka jinglong judge benriu kani kala jia haka por bala to bala record ya ka haka kitab Genesis bada banga kedaw ya kani kamut banga kedaw persya yano ya kanu kono kari ngam sumdon jing kedaw persya laya ka Pakistan ka Russia ka China ka India kanu kono tengah kwa bonong la dade bangat haka bakum gata kini kibatlot kibarit kimla ban ong su klempep ka jing kren jong ki kalalong no haka jing kenja haka jing jarjar te hapdeng jong ka jing kenja baka jing jarjar nganget la suna to bnia haka tin ka jong utrai reina ki khmat baka jaman sei mui baka dei ban ka kita kenta jong ki jing duai bad Blei jong ka beneng tolu iohsngew kata ulawan hiar hi dalde ban yaram yakini ki blasak knyot ben pad hadukat no ngi ka ti ka jong utrai un isnei ganyangi namar kata om dei bandon jing atatin om dei ban pen atatin kumni kumtai om dei ban suyeng rasong snob biang tang simet la kata kala ban long ka badan kam ringin Pedro nakaktin ka jong utrai te parlok ba junong ngap lomba ka nga jinga seng ka nga por nga walam mikini kum kisaki sabut nakaktin ka jong U Blei nakakitab no Jeremiah no Jesus Christ wakren nakisinran bakipaj ba kibalawan ngap yo bat kum juro no apostol Petrus dakini to tran karku ya kari ka jongi un karku iki bas ngap iki khubor nakapunta ka puram jong amen.